Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahito Riboy District aga arpu pratrik ujeleo arajar arpulai kala bodin ye kajingya ki halor ka jingdawa penbet ye ka reservation policy but ka roster system ta ka balet ban bu de ka jing kerpat hakmat ki saungut ki nong mi khmat ka thain Riboy lajno yo MLA ka umroi constituency ubumshim la shim ye ka phone haba persang ban phone bonsin ye u lakam ka hito Hagani ka jing kendo kala air de ka jing tho man bot din halor ka roster arajar arpulai hag baya day but ka district level bakin shimkhia lang badai ban ai bet prapo na ka hispa shaki khna local klem da phya saupo la saupo namar kam itnat ba wat ki kampion ru haban wan nadu garo ne na Riboy shagaro Buat reservation polisi baka roster system kumbang ini jeki wilayah Cekman ini nak kalian asing kum ilalit bu kamu merendam hagi sangut KMLA juga dong katain jogi tehani gini lit bu kini kamu merendam ilayo mengendu sangut KMLA light no ya MLA juga umroy ketensi ba daman baik lamare buat kajimin mo kolong ina phone daki bonsen mere kumshim no pick ina phone wala pa phone ru wala ki supporter ki jung ru uktam sim ni phone te ka ege jing tumu ki jung hi balit bu ya kani ka umando makhwat kini KMLA belan borom jungi kalong ba kin ikarpat iki bakin budin lang halor ka jing dei bani ka kani ka roster system bani ka reservation policy ba khabade ka district wise kumbang lalap mentamo ya ki jantia health ya SKS health nilap kumbala ai lakran dei MLA belan borom ba galgot borom iong ba hamni i ba 80% kawan khasiat henry ke bangi i ke jige pat ani ka dong ka than jungi kalong ba Riboy ba hawas khasiat kalong niyo tang 40% te kata kalong ke ka jingdu nong ane ka penpa ke ka jingsa iben pat ya ka district ya ka Riboy district jungi ba ya ka west khasiat te kalong ka jingker pat jungi ya KMLA jungi ba nang kani ka than Riboy ke jungi ba ki pelang ani kin budin lang ba dei ba ya kani ka benta namar ko bangi i kum ka nuksa la bandong no tang ipos pion kumno nadu na garo iman tres adu siapo Riboy na Riboy ni tres garo kata along jing iben lada tang ipos pion wan nadu garo kata along ni kena nani na dong thain ke jungi kili susa krem ka kano ka jimentoy tengi kerpat kata hi na kalian ke jungi kaseng ya kini KMLA ke jungi bakin budin lang kin pelang habadai ya kali ka roster system ke batmai bat kinerap lang hukum do ban pentoy lang ya kani ka district ke jungi kan midon kita ka jingkepat kalong ba ya ka bangi le ki ane ka jeki ka balami halor kani ka roster system ni kwa kata ka jeki kalong ba seiso hamtam na ka jingmentoy hi jong ki khun sama jong ka dong ka thain Riboy ke jungi ba kham kerpat kalong ba kani ka jeki awai ba ka roster system ni ka reservation policy kalong ba kani bindon itu usok namta ka jimentoy ha ke district level lada dei ha garo hills na dei ha jente hills na dei ha po iskas hills na dei ha west hills na dei po Riboy district ke jungi ru kalong ka jimentoy ya local jungi hi we ha ka state jela jungi ba koi